jrong. Haba phi peit ïa ka rukom ka jinglong jingman jong ka synshar ka khadar ha kane ka jylla ka jong ngi, ka jingleh jong ki nongïalam ki jong ngi, phin ïohi shai ba ka jingkwah ka jong ki ka long beit tang ban don ha ka bor. Ha ka jingshisha, kino kino kiba kwah ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kim dei ban shu kwah beit tang ban don ha ka bor. Ngan ong ïa kata namar balei ba ka bynta jong ka opposition ruh ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba bha ka long kaba donkam shikatdei ïa. Kam mut ba tang ba phi don ha opposition phim lah shuh ban shakri ïa u paidbah. Beit mynta ngi don ki MLA saw ngut na ka VPP kiba don ha ka assembly, hynrei phi ïohi ba kane ka MDA government ka tieng thap thap. Bad kata ka la pynshisha balei kane ka sorkar ka tieng ïa ki saw ngut ki MLA jong ka VPP ka long namar ba phin peit kim nud ban pynlong assembly shislem. Ka rukom pynlong assembly, ka pynlong, ka jingpynlong assembly jong ki, peit mynta kane ki long tang khyndai sngi. Kim nud ban pynlong mynshuwa, ha ki por kiba mynshuwa, ka budget session ka shait long shi bnai, hynrei mynta ki long khyndai sngi. Mynshuwa ba phi peit rukom long assembly ki long lai sien shi snem, mynta ki long tang ar sien shi snem, bad kita ki sngi ruh ki long kiba lyngkot. Hana ki ong ïa ka VPP ka party hylla surok. Kine kim ailad ïa ki opposition ban rah ïa ki mat ha ka assembly, ki pynlong tang khyndiat por ki assembly namar kiti. Dang ïa kren sha surok ki ong ba phi dei ki nonghylla surok. Te nga kwah ban ïathuh, nga kwah ban ong ïa u Deputy Chief Minister, ïa u Chief Minister bad kiwei kiwei ki minister kiba don ha kane ka sorkar, ba lada phi kwah ba ka VPP kan ym hylla surok, pynlong ka assembly kaba jrong. Lada phi nud ha kane ka assembly kaba long ha u bnai September, October, to pynlong shi bnai, ngin sa peit. Ngin sa peit lada phi nud ban pynlong ïa ka assembly shi bnai lynter. Lada phim nud ban pynlong ïa ka assembly shi bnai lynter, ha kaba ki MLA jong ngi kin ïoh ban rah ïa ki mat, ki issue kiba ïa ktah ïa ki paidbah, ngi ngin mih beit sha surok. Kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long ba ha kane ka jylla jong ngi ka don ka jingsynshar kaba bamsap. U Deputy Chief Minister bad kiwei kiwei ki ong bamsap shi bamsap, bad kane ka jingkren jong ka VPP ki ong ba ka ïalam bakla ïa ka jingmut jingpyrkhat ki khun samla jong kane ka jylla jong ngi, namar ba ki la pynrung ïa kane ka kyntien bamsap ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki khun samla. Ki ong ki briew, ka don ka jingong, haba don ka kam sniew, haba phi tip ba phi acknowledge lane phi kubur ba ka don ka kam sniew, ka mut shiteng jong ka kam sniew ngi la sdang ban rah tyngkhong. Hynrei lada haba don ka kam sniew, hynrei ngi leh mynleh kum kiba hok, hangta ngin ym lah ban lait na ka jingsniew. Kata ka daw ban ïoh ïa ka jingbha, nyngkong ngi dei ban peit hangno ba don ka jingsniew, bad ngin ïa peit, bad ngin ïa leh ban pynduh pyndam ïa kata ka jingsniew. Haba ki ong pynshisha, hangne ngan wanrah ïa ka jingshisha jong kata ka jingbamsap jong kane ka sorkar. U CAG, u Comptroller and Auditor General jong ka India, ha ka report ba pynmih mynshem u snem 2023. Bad ïa kane ka report ki kheiñ ïa ka rukom treikam jong ka sorkar haduh u snem 2022. Kaei kaba kane ka report ka ong? Ha ka jingpyntreikam ïa kato ka skim ba ai light sha ki nongkyndong ba ka dei ka central scheme. Kane ka sorkar ka ai ïa ka company kaba nabar jylla kam treh ban phah trei ha ka department, ha ka power department. Namar balei? Namar ba kane ka company kaba nabar i kumba ki don ka jingïadei kaba jan. Bad ka jingïadei kaba jan phi tip hapdeng sorkar bad company kaei kaban jia. Ngam donkam ban batai. Hynrei ka sorkar la ong u CAG, da ka jingai kam ka sorkar ïa kane ka company kaba pyntreikam ha ka dor kaba kham heh ban ïa kaei kaba ka department ka ong. Ka sorkar jylla ka jong ngi ka duh nong haduh 156 klur tyngka. Kata ka dei ka kam bamsap.